ïa kino kino ki aiñ lane ki order lane ki notification jong ka central government lane ka sorkar na Delhi ban ïakhih ha Shillong kam don jingmut ei ei. Ka long pynban kumba kynruh sha kuriaw kaba shu sawa shaw shaw. Bad u la ong shuh shuh, da tough ïakren direct sha Delhi beit. Ka ri India ka don ïa ka jingbun briew kumba 150 klur bad ban ïa pyrshah tang da ki 100 lane 200 ngut kam myntoi. Pynkhih surok tang ban pynbieit ïa ki paidbah bapli. Shu ai phlang ïap ïa ki bapli. Pyndik, pynthut, pynjynjar ïa kiwei da kaba pynthut ïa ka ïaid ka ïeng, ka leit ka wan. Kane ka dei ka khyrwoh khubor na u Bah Jonas Lamare uba la post ha ki rynsan social media. Khublei shibun.